KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kidikhot jong Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hagalai puwaiterik unai leber arajar arhoar kila hiar bantok kit diki artli ki cook factory kabadan hakasnong nongjeri bat kawai pat kabadan hakasnong kulang hagani kajing hiar to kit jong kaseng hapo kajing alam jong secretary usamla jits kem nongsi baru finance secretary usamla marconi thongni kala kenno bakini ki artli ki cook factory ki dei ki bala kamtrai do MLA jong Martian Road constituency uba jigur merthong Nakaliang jong kaseng kala dawa mardor yo utrai jong kini ki artli ki cook factory ba udai ban pensange no mardor ban penyang ya kini ki artli ki karkhana hagani kasnong namar baka kta ya ka kot ka khia jong ki pait ba Busa padari yang madu busa buat madi Jung kaseng tang liyo banwan ki di Jaka ban snai cook factory po nongjeri bat kulang kadau kalong ko penong i kaseng banwan skini ke benta kalong ba penpau ke jing persak ke bajur ban bu ikini ki cook factory po jong ke district Southwest ina bu ki jing tharu hau Director of Commerce and Industries Number Secretary Single Window Agency Government of Meghalaya ila bu jing tharu ila penpoi ru hadu ka kopi ha Chief Minister ka jela ban persak ya kini ka jing thu ban ajing bet na ka benta ban bu ikini ki cook factory hapo kini ka Jaka kadau kalong ka bakongsan nomor bakini ki cook factories tang baki penjaklia ya ka khendau rik penjaklia ru ya ka mariang ya ka bat ya ki jing thau ki badan saudong sokun jong ka mariang bat khamtam ya ka kot ka khia jong ki breu kane ka benta ka bakongsan ka penong ka seng ban ta ka sngi ban be krap no ikini ki nong tre jong kini cook factories bakin sange no isi sendan bakin umwan shu nakling jungi ka seng ni persya hokit hordang ya kani ka jing thu ban penyeng ikini ki cook factories po jong kani ka district jongi kumbang ili mata artli ki cook factory lasdang banjat ya ka jing pentre jong ki te lada ki try jong kini ki artli ki cook factory kino sange kumbale ngin sa ui shibun kli ki cook factory hakani ka dong ka thang bat jing lengba ka jingbun jong kini ki cook factory dei tang baka kta tang ya ka mariang ya ka ya ka er ka khendau bat kan sa kta ru ka kan sa kani ka jing wan buhai snong da kini ki mender kan suwan ra ya ka jingbun pat jong kini ki breu ki banabar kumbang i ki trai snong hane tang ka no Kaya lengba ka jing don jong kini ki cook factory kan sa telap no sendan bat kan penduk jat sendan ki trai snong ki badan hakane ka Jaka tang isngi wan hadin ba kaseng kala penpau persya alor ka jing temu ban penyeng ki cook factory hakane ka po district jongi po Southwest te nakliang jongi kaseng ni ladap keren syairu dang hakini ki saubnai peladap ni naliang seng la persya yakane ka cook factory halor babun kinong rim ba ngilei hakiwi pat ki district kaba kum hacentia kum ha west kasihil ngilei wa ka jingyang ki cook factory ki kta ya ka lier ka jingring mensim jong ki breu bat kaba nakliang jungi ka sanghi nakliang ka po district Southwest ngilei namar balai tang man hakani ba habayadai bat ka jing sedang ban kit tang ikini ki mau itro tang kilut jong ka trok kasurok jungi kampat ya hap setia bat hapot krok menta ki pajba kilamat jing ba ka jingking ka klempat dap hadu menta la arbanai ba ka jingkit mauit da bayat da kini ki trok spo ska ka bala kedia sendon katu ka jingking hapot krok bat ki surok jungi ru ki danglong ki barit ki badanglong sitom ha ban kit ki ban yat ki trok behe bat pini ki jingking piniat na nongna na mom korwat ru kalong kumju piniat nang ni na po area nikor bat mo senram ru kade ke surok kabarit te ngeli kini ki boro bat kabar ye ngeli ba ni kentu ki paj ba kimde ban sya elam bakla ki we pat ki ba ki na ki we pat ki district ki ban
banelam bakalan ringi kentu ya ka iki pai ba jungi bade dong Southwest ba trai shoi kini ki kam ki badang don ki motion ki doyong ki badang don na lor ba ka seng ngilalap ka jing jaklia ka bala jaklia lupa ki ki tolong jungi hang ne ka dong kathan kum ka wa kin si ran kor ka ba kala jaklia ba ki pai ba jong karan kor ba ki basang te temru bon ya ka tu ka wa kim ju penung kam shu wat usu ya peru ba ngim ju penung kam shu namar bala klelang bodu doyong hang te poran kor yu siap ru ki paba kem juru kam syu tikini ki gi ngilai i lupa te mentapat ngilai ba la persyang sa kaban penjabo saya kalier ka jingring mensim jung ki brio namar ba mdai tang kini ki arteli ba kinong treh ni ru ki lapan pau ba ngikli mene bano badai trai ki ong ba la dai ba dai trai na kaliang umli badai na motion road na po salang kabana kaliang jungi kaseng ni soban kerpat ya ka sarkar MDA basangeno ya kini ki jing temu ban peniang kok factory haman ki jaka nrela da pikwa palat peniang kok factory no ang te pedeng store ken ban ya matlang amdei ban suyamat tanggi bana nong kendong nrei lada pidon jing temu sya bakwa ban peniare kan ka kok factory peniang no ang te pedeng hapo pedeng store silong baknang ba pinsutu ba kai ke jing ta jong ki kok factory tekani ki ba nakaliang jungi kasengim kwa shu ba kajing imbriu hi ngilatib ba ngidon kami ka ka bukhoi ngidon kami ka ler ka bukhoi bat phili hi hapo ka India hi menta kum ka Delhi ka balayele ban persyang hagoi barok wai perthai banele persyang kum no ban penkhoi ya kali er namta kajing ring mensim jung ki briu phili po Delhi menta kila persyang kila penlut ki kror namta ban penkhoi ya kali er ka ba kala jabo palat kalier hang te po nong ba Delhi hapo jong ka India te naliang jungiru long ngim kwa ke ki Southwest ngim kwa bani i bakum kita bangin penlut pisa biang namta ban pun khoj ya kalier ngipat hang ne ban menta ngidang ele thama ban pen pejabo ya kalier te naliang jungi keseng ngim pedang ya kum kita kum kijaj kum kini ki cook factory ban penjabo ya namar ba ka kta ya kiduk kisuk namar kiduk kisuk pi kisong hang ne snong kinlei sei amar kidon hang ne snong kiba dei kiba kibriu kiba don spa kibla don ying hasor silong kila elade bakin sano silong bakin nomwan apo snong ru nrei kibriu kiba duk sai gen lek kiba rep hang ne sai gen lek nrei gen sakut hang ne apo snong hi ngihaban perkhat di kibriu badan apo snong ru kimde kiba biang spa tangelade ban super khat tangelade nrei perkhat lang ye kinong snong ru jongane kadong than kata kaseng kabang ilai namar ba nakaliang kaseng ngila pan pau keturu kejing persya anre ngi poi perkhat bakani kejing tre kalaya chashat kadu bani kenal jung yi kaseng ngi so banong sangen o sisendon ya kani ka cook factory kenang ba nakaliang jungi paki pai ba jong kani kadong than ngini i kaliar ka bakhoi bat ya ka kamai kaji tre shwai kini ki kam ki barang don nakaliang jungi kaseng ngi kentu iki pai ba jong kani kadong than jungi